de perlok mata sa jisin nga pediang subhai pi ha kane ka channel banik blog de nga kuat mengker ketu khandiat ya kane ke jingun ra nu kan rakan sama ya kane cari blossom hang ne pok jela me clear jonge de ngan kernya kane video de lada ka de na de like sa comment pi perlok lada ka de om ka de lada ka like om be ka like om lele namar bah ka jing sngew jenga ngala keren ya kane kidi kintin gi belong kot jenga ngangi ba pen sotanat ya kala ne ban baga long ka bade dia subah ban subscribe ya kan channel ban share ya ki perlok jimpi ha ki status sos up jimpi leng bah social media up ki jongpi wal da ka long ka video ka ban bun ki jing duna henry yang karpat ya pi ba pin share ba pin subscribe ya channel kata ka de ki jing christian pura jimpi yang ha ka channel ka jonga ya khobli sibun pi perlok sedang no ya kan kintin ki bang bun peran jadi kintin bal kot om de ki pecro ki dan tang tu ka ne kintin tang ta khobli kajing wanra uni ukan rake semaya kane ka cari blossom hangne ka pok ka jela me khlia jongi ka wanra shibun kijing kela per kajing sni wah pok ka jela me khlia ka jongi nadu kariam ka bet ka kasi jongi suki ka kan saja no kariam tan rai kasi jongi kan saja no kata ka dustur kasi jongi kan saja no berkata kaya kayang yangi kasi kan saja no namar bakani ka cari blossom ka lalu ban pen kela nadong syadong namar bakatu ka cari blossom kapan i yang ni gerong pong jong kani ka pertai apok ke jela me khlia jingi kawan rashi bun ki jing pakla habangi perkhat bahaya ke tu ke chere blossom namar ba ke tu ke chere blossom habang pek ngai i long thik kum ga dijok thik kum ga dijok habang pek ya ke tu ke chere blossom namar ba ke tu chere blossom pi i khasi jingi pi i ha ke tu video ha kan ka chere blossom ka bala dep house nem ar hajar ar pusau pi di in em ga tu we kan thai ka be shat batu we shinrang ka bala shat kershut ke shat kusbi hang tu berkani ke chere blossom om yo nong yangi ki paj ba bat ya gani ke jela jingi barok ka we henry walda gani ki garo ki don hapok ka me khlia jongi henry ka yaj be shapo jong gani ke garo ya gani ke chere blossom namar bo kan ra sang ma bo wan ra ya gani ke chere blossom de kane ke chere blossom ru ka yo penyo nong ya kan rat ke sang ma bat shate shapo garo om chiangi khasi ba don shane shana dalele ngim yo in yo shano yin sakrong ya bai tiket 1,000 1,000 ngele tep puk wok chatu kam don jima toy ngi pai ba bar kam don jima tai ru ani ka borok jela me khla jingi ka de ka tu cher blossom kawan jiman toy tang ya ushimet ka de ya ukan reke sang ma bad ya gitu ginong ruai bad ya prestun kan dia tok kerak sembang dia tok bad capok garohil tok tang kumta om don jing mentoy bade hapo khasihi jongi khasihi om don jing mentoy i khasi jongi habake i yagatu ka riam jongi tugi nong shat ki nong ruai hang tu ki yat nang tu nak khamat ki pai ba ki pen i jing shong i pen i todong hang tu ini ki pai ba jongi ki setenat pen pai ba khasi jongi nang tu patkin saya bot nong sa nang tu ka stai ni nong wei ki ye ra phang tu haba pen kala khasi te kalong kom ne kane ka de cherry blossom ka ba pen kala ya ka jai ben riu jongi yeah ha kalong ta ka tu jar wai cherry blossom yo pai ba ka ri khasi to one pai khmat jongi chani pe ya kane ka riam jongi pe ya kane ka stur jongi khnang ma pin bud hi ma phi yeah yang ta gitu narwa ngapen kala khasi ya ka tu jar wai jangki pai ba kasi baro to pe changi mentah kane ka de ka ta cherry blossom bangi wan ra ni pok ka jala jongpi to pe ya kane ka dustur ka an ka jongi pe ya kane ka riam ka phong ka jongi ya kane ka kom le jongi kane ka stai ka jongi bud da shisha ba pin long shisha gum ne kalong ta cherry blossom shisha kata kalong kum ta cherry blossom haba pi pe ya ram jongi haba peri jami ka no ka jing hadok ka no ka jing hat kseu kalonta habang iya sharum chaneng habang pe nadin laya ida singgara kalong kumta katu ka jaril pesam pi ma tu kan thai bali ya nang tu i singgara i tu riam ja buram pen yang ni kasi jing pen iya katu ka jing sneu ya por kasi jongi ngate ngam hun shisha ya katu ka jaril pesam chane bali tu kar semaun ra pen ra puncak boram yar kesijingi habaki we ya ni kesijingi kidang ya ro shibun kidang ya ro bakar yam kesijingi kalong kadega tolong bedon burom kari kesijingi kalong bedon burom ki we kidang ya ro ya pongjing kersha kini ki pareng ki bawan shong kha shong kurim shane shapo
Mekhle jengi por kasi jengi kedang ye phong jeng kersya kedang ye phong ki sopti ki budan burom ki janji budan burom kedang ye tenar kedang ye ro wal dapo China dapo Korea dapo Pareng dapo USA dapo Thailand kedang ye ro yang ki jela jengi bakalong kari ke budan burom Henry ki ni kasi jengi pat kedang ye riam yang di riam hot dog hot sew nakata kadau kumboong marang ba ay nga daw hot dog ano hot sew ada hot dog hot sale kata kriam hot dog kasih jengi ke bot nak ta kadau bakri kasih jengi kakaknya sipur kan jak burom tapi